Haka jingelang pajba kabala penlong da kasor upajba kabri hunyo trap haka arpusau teregunai lur arja arpusan haka bayar day baga jingjelai ki kamsniu uba donbok dakar upresiden ka hinyo trap integrated territorial organization hito ula kren halor ka jingkiu ki kamsniu haka ni ka jella. Haba ajing kren halor ka ni ka mat uba donbok laong bagi jingsniu ki mi namar ki kamsniu banaki ni ki kam kami ka jingyo nong. Ulaong ru balada ke sorkar kamla bante la kam yaki kamsniu kan sepoi kepor banhap bandawa ban pendu no ya kakiat ban penong ya kani ke jela kum ke dry state. Ngila jentut ngila ur ngidei mangi hi kinong theput kiba pensong yaki bat menta mangi hi ngili yang samadan bangin dawai ko hok ban keren ye ko hok bangin penyo dek justice yakini kibla du kat kum ke statistik hapo kejelas Meghalaya jungi nado UR hajar arpuar adu mentau arajar arpusan katkum ki media report katkum ki report iya kumba sanspa dan in rius pa kata ke crime rate ini damshen kabasya kidnap iwe ikna nopo harputa not karo health but iwe kanyo snem kajing syak kidnap kabam la ima hangni hapo kejelas jungi tak tahu balai ni don kam ya ka surpat ba bangin ya tray lang bangin ya mi lang bangin penbor ya ka ni ka sarkar patang gajing teli hi mangila pas kowe ngan kren na ka bisay ngan airu kajing mot ya ka surpat ba nyo trap kajing sniu kami bat na kajing sniu ring yo ay ka revenue ngan bu bet ngan kren bet ka bisay ka sarkar da kan mau lada pimla panteh lakam ya kajing sniu kubawan dia apa gejala kejungi ka revenue ru kami na kata kejing sniu ngong to pat ba nyu trap ngin dawa ka dry state ngin pendu pendam je kakia kedai na kamdai ni kata lada ka sarkar kamla bante lakam je kejing sniu apa gejala haba om ka dry state ko bomut ngin khang du khang dam senon je kakia lada ka sarkar kamla bante lakam be ndri ngitip sai ka long ka ba dan rei lak sarkar ka tan sitan dia ka tedong jong using nimbansi kumbau kyang nang ba kumbau turut sing yang banjele banjadai ka bedriu niru kani ka degat thama ka bangi hapan ya khun namar to tip sai baka bri nyau trak kamdei ka ri jong ki khau puat kamdei ka ri jong hing khong selang mat rei ka dei ka ri jong ki rius lor kumba kinong yalam kilong diin kila yalam lenti ngiru ngidei ban yang scam datang kata hingan ai cumut cega sur gobri nyautra bat ngakwaru ban pas kuwi ka kurwa paradok prasnam kalong ke jinglek ran bah yang i habangi dawa ban penyo ya kal hok jong kini ki balalui lui ki bala du ki ba cha set sobordar ki bala sa that buk jupor ke jingen kum kani ka jingye khi umdan bami yap unong wei mi kok kang bat yo bat hat ke ai kan ni dei ai haba nak benta ke bri yo trep ngimi mangi ndrei ma phi da dia pat ki jong la jong phiklet kan ni kam dei kunuk sa ka ba ndrei ka dei ba phi pendo pensen bat phi ben dala de yala di kan mau phi dei ki kasi kam dei ki ai ru habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya